Ka session monsoon jong une u snem, ka ïing dorbar Bihar ha kane ka kynti ka la shah pynsngem, ym ha u slap, hynrei ha ka jingbeh jong ki jingkren. Mynta ha ka sngi ba lai, tang mar ïa sdang ka jingïaid ka dorbar, ka la mih ka eriong saiñ pyrthei. Ka jingkylli na u Tejashwi ïadei ka la pynkhih ïa ki khmat jong ka kynhun synshar, bad kaei kaba la bud ka la pynkylla ding ïa ka jinglong jingman saiñ pyrthei jong ka Bihar baroh kawei. U Tejashwi u la leh kumba hiar thma beit beit ïa ka sorkar halor ka kam Special Investigation Report. Ka jingkynnoh byrngem jong u ka la pynkiew jur ïa ka jingshit jingkhriat jong ka jingïalang. U Lamphang u Nand Kishore ïadei, hadien ba u la ai por ïa baroh ki seng ban kren, u la ïohi ba ki liang pyrshah ki la wan da ka jingpynkhreh pura sha madan thma. Hynrei kiei kiei ki la nang jur shuh shuh haba u nongthaw aiñ jong ka RJD, u Bhai Virendra, u la kren pynkhih win kaba la theh umphniang ha ka diengsain hima sima. Ha ka khyllipmat ba u Bhai Virendra u la pynmih ïa kane ka lain, ka seng synshar ka la bthei da ka jingpyrshah. Ki nongthaw aiñ jong ka ki la sdang ban pyrta shla da kaba pynmih ïa ki jinghiar thma pyrshah kiba dap da ka jingkren beiñ. Ka jingkhyrwait kti ka la ïeng ha la ka nongrim. Ka jingïalang baroh kawei ka la long kum ka madan thma ha kaba ym don kyndon kiban synshar, tang ki jingkynnoh pyrshah. Ka jingkhih win ka la nang jur haduh ba u Speaker u la hap ban pynsangeh noh ïa ka dorbar. Hynrei u la kren shai, u Bhai Virendra u dei ban pan map, hynrei ha ka saiñ pyrthei hato ka jingpan map ka long kaba suk kumta? Hapdeng kata ka jingkulmar, ka por kaba pynkyndit tam ka la wan haba u Myntri Rangbah ka Bihar, u Nitish Kumar, u la ïeng, um shym la ap ïa kano kano ka jingbit na u Speaker ban jubab ïa ka jingkynnoh jong u Tejashwi. U la sdang ban ïathuh biang ïa ka jingïathuhkhana jong ki 20 snem ba la dep. U Nitish u la ong, hato don mano mano ba kynmaw ïa ka Bihar shuwa u snem 2005? Ki briew kin ym mih hadien ba la sep ka sngi. Ki kam runar, ki kam rahbor bad ki jingleh be-aiñ ki la synshar. Ngi la tei ïa ka Bihar nar bad phi, phi dang long tang u khynnah ha kata ka por. Da kaba kdew sha u Tejashwi u la bteng, phin tip aïu shaphang ka jinglong jong ka Bihar ha ka por jong ka sorkar jong ki kmie ki kpa jong phi? Kano kano ka jingsynshar kaba don mynta kam shym la mih ha ka shi sngi. Katba u Tejashwi u la pyrshang ban pynkhih ïa ka sorkar ha ki mat kiba khia kum ka SIR, u Nitish u la jubab da kaba khot ïa ka histori saiñ pyrthei jong ka Bihar. Kane ka dei kajuh ka jingïakren kaba dang ïaid shakhmat kaba la kylla long ka pdeng jong ka saiñ hima sima jong ka Bihar. Ha kawei ka liang u dei u Tejashwi u khynnah poster jong ka saiñ hima sima ha ka lawei. Bad ha kawei pat ka liang u dei u Nitish Kumar uba la tbit bha, uba la pynkhreh da ki 20 snem ka jingshemphang ha ka kam synshar. Hynrei ka jingkylli ka sah, ki paidbah kin sngap ïa ka sur jong no, ka jingshem jong u Nitish ne ka bor jong u Tejashwi? Haba pynkut ïa ka jingkren jong u Myntri, u Myntri Rangbah u la kren shai, mynta ki paidbah kin rai mano ba la leh aïu, mano ba la tei ka Bihar, bad mano ba la ai tang ki jingkren. Ka election ka la jan, bad kata kan long ka jingtynjuh kaba shisha. Kane ka jingjia baroh kawei ka la pynshai ïa kawei ka jingshisha, ka saiñ pyrthei jong ka Bihar ka la ïaid shabar jong ka jingïakren sha ka jingïaleh pyrshah beit. Ki ktien khor ba ki la kren ki la nang jem, bad baroh ar tylli ki kynhun ki la paw ba ki don ka bor na ka bynta ka thma election kaba dang wan. Wat la la pynsangeh noh ïa ka jingïalang jong ka ïing dorbar, hynrei ka mat ka dang sah jngai ban kut. U Tejashwi un sa kren biang, u Nitish ruh un jubab biang. Ki paidbah ki peit bad ka election ban wan kan sa pynthikna sha kano ka liang ki lyer saiñ pyrthei jong ka Bihar kin phai. Hynrei kawei ka long kaba thikna, ka jingïalang jong ka ïing dorbar thaw aiñ jong ka Bihar kam dei shuh ka kam kaba rit. Ka la kylla long ka madan saiñ pyrthei kaba im, bad ki paidbah ki dei ki 130 million ngut ki briew jong ka Bihar, kiba ha kaba kut kin sa rai mano ba dei u nongjop ba shisha.